Kum shi bynta ka Khasi Student Union Nongtrai Sepngi Unit ka la pynlong ïa ka jingmareh marathon ban pynkiew lane ai mynsiem ïa ki khun samla jong ka thaiñ ka dong baroh kawei. Bad ha katei ka sngi la wan kum u symbud kongsan da i Shri Kardining Rongrin ryngkat ki riew rangbah. Ïa kane hynrei na ka liang jong ka seng kin sdang noh bad ngin ïoh ban plie noh ïa kane ka marathon. Mai mai ma phi ma phi lai. To ne po ngin ïoh ban plie noh ïa kane ka marathon ryngkat bad ki sordar, secretary shnong na ka jingïalam shnong kiba don ryngkat ha kane por. Te ngin plie ïa kane por haba kum ka Khasi Student Union ka la ïoh ban pynlong ïa kane ka marathon. Te ngin plie noh kane por. Bah K Rongrin un sa pyndep ïa baroh ki lai tylli ki prize ha kane ka por. Te la kyrpad noh ïa i Bah D Dkhar ban wan shakhmat ha ka por ba ai ïa ka prize da i kongsan Bah K Rongrin, yn pyndeng ruh da i Bah D Dkhar na ka bynta kine ki medal. Te la kyrpad ïa i Bah D Dkhar bad i kongsan Bah K Rongrin ban wan shakhmat ban ai ïa kane ka prize. To nyngkong eh ïa kane ka por nga khot ïa i ba ïoh ba lai ba ka donkam ha khamtam eh ha ki experience certificate. Te ka por ba ïa lada phi ïathum bynta ha ki kam man ïa apply ki kam pulit phi lah ïa ka ban shu lang ïa kine ki kynja document. To, khublei shibun mynta na wan noh sa u Bah Ar, i Bah Pynshailang Rongrin. Pynshailang Rongrin na ka shnong aïu tu? Nongdambur, to ïa thapki to. Bah Pynshailang Rongrin na Nongdambur, ïa u ïoh Bah Ar. To, kane ka dei ka Nangta la ïoh ruh artat bad ïa kane ka certificate. Ïa kane ka marathon. Te U Blei un kyrkhu bad un ïalam ïa phi bad kumjuh ïa ka Khasi Student Union. To, to, to. Ïa thapki biang to, to. To, nangta ngin wad, ngin poi noh sha kane ka ba ïoh wan ba nyngkong na ka bynta kane ka marathon ha une u snem 2024. To, lada i Bah Banshemlang Mawsor. To wan shakhmat ïa thapki eh, to, to, to. Na ka shnong aïu? Shnong Mawblei. Na ka shnong Mawblei, to ïa thapki to. To, kane ka dei ka first prize namta kane ka marathon ha. Kane ka long ka Mama Chan. To kane ka dei ka certificate namta jong phi. Haba phi la ïoh ban shim bynta ïa kane ka marathon, U Blei un kyrkhu ïa phi bad khamtam ruh ïa ka Khasi Student Union ba lah ban nang ïaid shaphrang. To, kata khublei shibun ïa diap la nang dula. Te, ha kane ka por kata. Te. Kaba khadduh khawai na ka liang jong ngi Khasi Student Union ngi ai khublei lang ïa ki nongshim bynta ki participate na ka bynta mynta ka step bad lyngba ka jingshlur bad ka jingdon ka mynsiem ban shim bynta lang ha kane ka marathon. Ki don sha ta ka mynsiem jong ka jingïalehkai. Te U Blei un kyrkhu ïa phi bad phin nang ïaid shakhmat. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ruh ïa i Sordar Shnong jong kane ka Mawsmai ba u la kloi ban ïadon bynta bad ngi ha kane ka step bad u kongsan uba don bynta lang bad ngi, ngi ai khublei ïa phi ruh bad ïa kiba ïadon lang, kiba ïawan lang bad phi ha kane ka step bad ngi ai khublei ruh uwei pa uwei baroh ha kane ka step bad ngim don ei ei ban siew kylleng na ka bynta jong phi, tang ki kyntien ngi ai khublei ha kane ka step. Khublei shibun. Khublei ïa ka snem thymmei na ka bynta jong phi baroh. Te kane ka jong pynïaid ïa kane ka marathon na kane ka sngi ka la kut katne. Khublei shibun.